Ulum Shillong ulong ulum berjerong tam hang ni harilum kasih jantia habat hau ya nadu sela jong kaduriau. Ulong ru ulum ubasa jingkan mau ka history jong ka hima Shillong namar hajan jong ni ulum dan ka krem marai ka bahajan jong isnong nong krem. Bat laong na ka balayo kem ya ka wei ka te samla ka babhabriu. Ya ka ne ka te samla ka babhabriu layo ban kem da ubam beteng melim ngap. Da ka bakro bat pa da usentiu patau kasi na kata ka daw la khat kerteng ye kene ka thei samla da ka pa sentiu bat la thung sem ye kene ka thei samla bat la sengru ye ka hima Shillong ulum Shillong ulong ulum uba kentang haki por menshwa la jupen long ru ye ka jingknya hau ne ulum hasharing ulum Shillong syapang nyomer dan ka wei ki shnong ka bala ai kerteng mau khan kabahaduk menta laong bagadai gejaka kaba penlong ye ka kenya ka kriam ulong ru ulum uba itenat bar uba danam bar uba pengat haki por hendai ki brio na baro ki thain na kejat ulum Shillong ki ju ye keu ya hiar man ka por hamaloi kli ulum Shillong ban ya bam ye kil air pengat jong ga mai mariang bat ban ye le kemen le sngobha habaro shilenter ulum Shillong dan ga klau ka barben rengkat ki jaj merat ki siam bapher bagi jaj so ki sentiu ki don hakli jong ne ulum Shillong Henry wat la kalong hadu kata ya kalong par ka bapla tip kumno ki sipai air force ki yo ban buhai shnong ha ulum Shillong ki babon ki benta ha ulum Shillong ki long menta ki jaka sipai batang khendiat ki sa ki jaka ki balong ban ram ulum Shillong ujulong pateng la pateng ulum upakentang ka jaka shong jong ki tai ki lei Shillong bar ka jaka ram menta ulong ka jaka shong bar ka ketem jong ki sipai menta ulum ulas len bar la sertap de ki jing sipai laj no tang ka tu kat ne ki bentai ki badan ka klau sarkar bar ki briu kim yo lat shu ban lej laj luoj ban yaj pengat halor une ulum bar ban penyaj kali na sanmer shalaj kol leng ba ulum Shillong ka surak balashna de ki pareng ha ki por menchwa na luar kata ye ka faham ka baju penlong ka jakarap ba ka pendon kam ban penmi sembai bagi jingri la ai no shiki shifai elfos kumbalai ne sau benta banchna office ba ka jaka shong ne ki kwata shipai kene ka faham menta ha upa Shillong kam ilong shu ban rep ban ri jingri Henry ka shu sa tang ka tukat ne ki office sarkar ban penlong training syapang ki kam rep ne ki bayadai ba ka agriculture Barki wei pat ki jing dan kam hanong krem ru kalong ga jaka ka ba seiso na du lum lwai hadu mau isa na syasep ngi bat hadu marsenda ka jaka air force ka balong de ki hajar akal la penlong ya ka kum ka len sipai asam rifai hanong krem ru kum ba marsi teng ki jaka ki long ban rep la yo pendan kam ki sipai asam rifai ladala ki kwa hi ban yo sendan ya ka nong krem baro ka wei ban penlong ya ka len sipai ka bahe Shillong ru ya ki jaka ne khandau la di che ki sipai na ka benta ban penlong len sipai ne headquarter jong ki sipai kat kum ga jing tho la ye thu baladi ya ki khandau tang ha ga dor ka ba 8000 tengka syakas im bilat da us im mele sing ubade us im melim bar ur raja rabon ubade us im khairem balasaki ya ki da ki saungut ki menteri melim bat saungut ki menteri khairem ya kene ka khandau ladi syakas imbilat lengba ukalana hektan governor general agent north east frontier bat lai soi ka agreement haka praterik December hat praspa angri pulai ka khandau ka baladi kalong kumne the land at Shillong known as the Shillong lands the Rajland south of their own Sopri known as the Kur Kontang Nongse land the land near Yudu, known as Shillong Labang land by J.N. Chowdhury. Te parlok kene kalong ka jingitu ka balengkot syapang ka jingyo bar ka jingdino ya kene ka khandau hakli lum Shillong syaki sipai nang bangi nyetip lang ya ka ka bangi yo bangi dan ha ka jingtho ka bala tho pateng la pateng Henry kalong ka balengo pat mentang ngimyo syu ban long trai ban ngimla syu ban le trai walangi day ki basyong basa hang ne harilum kasi jantia parlok kene kalong tangga jingitu ka balengkon le shibo